Hadin balami ka jingsha keno nagi katu katni ki brew ki ba umla bani thu satya habai dei baka jingdi tu ya ka test certificate covid khat khandai haka jakale ya ka test ka ba haka snong umling nakaliang ka deputy commissioner ribhoi district ka kong RM kurba kalakantai ya ka te ka jingkeno jingkite ki brew ki bamla bani thu satya da ka ba ka loong ka te ka jingkeno ka dei ka bomshong nongrim hakaba kalau ong ki test report hi hadin balada bantes ka poibet haki register mobile number jongki tu ki basale e ka test te kumno unla bandi tu ya kata ka test report bar shushu kalau ong ru balada don ki bru ki bakmen habalait na kate ka jaka le test henry ki lepat shala ki yeng ki sem ki jongki balada jar khat baki don ka positive covid khat khandai kamut badai maki ki bawanra ya kane ka jingpang halaki yeng ki sem bara ki shnong ki thau ki jongki Day berketuk ke kubur hamsaya ke mi menen kesni ke jing mi gitu ke kubur kalau ke basno si sikade ha ke bede bet ke jing ong ke jing kan tho ba ha ka liang ki ba pe yang te ki shim bisa aspa tingka bet ki ai ke test report kum balong menta ngingim don ya kata ke ban le rat test menta ngi le betang ke RT-PCR ha ke bede bet ke RT-PCR Gibri ki hapsi ke dor jongka bade san spating ka but nang ta bade kin sayo e kenja receipt ha ka kan tho e keteng jongki but kapor budget test ki ka report jong ni ka RT-PCR ka poi be ha ka mobile jongki nong man khai dikin dia halor ke kata ka jing kan tho ka long ba ki sir ka dor hang te kalong ke ek bas no si bangampat yo ka wiru ka complain so far halor jongata Dikini ki kubur hamsaya syekwan hi bar man kapor nika ba kalong ban pensisya ki namar ba ladang imdan hi da ka complain le ne baki breaking one shakmat ban pe ngisiu kunta mong me keni ngisiu aspa tengane san spat ka kat ka bagaja kani ki shuong ki brio tinga runga kwa ban ya ki ba hi kum kini ki kubur ba ladang ade mga bawan pai dan niki kun jangan kiwan pai shalari ladang kemen bang yo light nang te na umling ba ngai thu khana ka leng ka perthai bang yo light nang te na umling da ka basi ka pisa kata kalong ke ek bas musi namar ba ka pen I ba ngilong ki bre ki balong irresponsible ki bam shim kia namar ni dan ne ka klang ni tip ba ka jai bendri jungi ka de jai bendri ko baret baladang ngi le kumta kalong ke ek bam ma ngi wada jin mai ka jai bendri ko jungi Mdai ban ong bangi di ban snow sarong ni kata ka jingle bakla ka jongi. Ndai nga hagan ni ka pot lada dan kum gitar ba condemn ki namar ba kani ga penwan rai kum kini ni she ong ki ni khong salama. Namar ba lay ba kin chat de ka jai ban jongi. Kam de ki sedang na hiling la jong. Haba lada ki ong bangi light nang tai da ka sius pisa tamat ki election no directly. Ki election ki yang sam jong ki tamat ki chat ki konti la jong. Mdai ba ki chat yang ni. Handre nga ong ki ba ni lada ki light nanti lada ki snow ba ni bakla lada day bakal jasi sha na mga ong iping ang mga klami ako way complain lada ka day sha ang taru lada ki one room hang ni office nga ka in between Sharon Poishalo kinda room ni kan ngala ban pha be ki hasibel naman ni hasibel rung letters so kata nga ong ipi ka di tang ka jinong irresponsible jong ki bril ki ba kim ya thu lem lada ki ya thu lada ga jashi sha kum kata ro at least some complaint should have come shaga office ka jongi bangi la ban pembet ya ka ande ka jing bam complaint jongi ka jing bam ya thu hok ka jongi ka jing kemen ka jongi biki light nang te ka wanra ka big question mark kita ki ba ban banai ki ni khobor bless you